Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kaniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Là coi dọc lại Ki Pulit trong ke East Jante Hills District kila Siat de ki tia gas lani kal air pensat khamat ban pen parai ki Paidbah ki belum lembung da ka jingtmu ban pen pulom ya ka jing pen ngau Paidbah lani ka public hearing bala pelong da ka karkhana penmi dobilat Topcem hapok slam trikam jong kani ka karkhana ha ka sau tre unailar arajar pulai kani ki jing Siat tia gas jong ki Pulit ya ki Paidbah kala Joshua ban sedang ka public hearing wat lagi board in charge jong ka East Jante Hills District kila pen up de ki Pulit ban pahara hakamat ka kherdop jong ka karkhana handai ki Paidbah kila rung da ka bor bat yo pen prapum ya ka yeng dara bat ya kitiar kitar bala pen ben hapo ka yeng dara nak benta ban pelong ya ka jing pen ngau Paidbah Ya, lawan Malaysia Mui. Thầy hâm tia situ gì đúng không? Kính khẩu, quay bên này nào, kính khẩu. Ơi, con đi con, kính khẩu.